Namar ma kwah ba ka lait kan long te me. Shuwa ba ngan ïap. Ki riew pop suda. Kim don hi ka bording ban ai ïa ngi. Shu ong me mynta. Nga lei nga tieng bha me jaka ba dum. Bad ngam kwah ban ïap ha ka jingdum. Ynda me la poi sha thliew pat, ka dum hi em. Ki khubor ka Batesi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. We demand! We demand! We demand! We demand! We want justice! We want justice! We want justice! We want justice! Go back! Go back! Go back! Go back! Go back! We want justice! We want justice! Ki samla kiba pule ha College Postgraduate Studies in Agricultural Sciences, CAU Imphal, Umiam, mynta ka step ki la mih ban ïakhih bad ban shong kyllaiñ myngor ha phyllaw ka CPGSAS ban dawa weng kam noh mardor ïa u Professor Pranab Datta, Chairman, School of Crop Protection jong kane ka jaka pule, hadien ba ka la mih ka jingkynnoh ba u la leh kynshlei ïa kawei ka samla pule. Kine ki samla pule kiba dei na ki jylla bapher bapher ki la ong ba une u nonghikai u leh kynshlei man ka por ïa kawei ka samla pule ha kine ki bnai ba la leit. Kane ka jingïakhih jong ki ka dei namar ba haduh mynta ruh ki bor pynïaid jong kane ka jaka pule kim shym la leh ei ei ïa u, wat hadien ba la dep ban ujor ruh. No means no! No means no! No means no! We want justice! No means no! No means no! No means no! No means no! We demand immediate termination! We demand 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 justice! We want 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 justice! Hei, ap, ruko. Shuwa ba phin shet da kajuh shi kajuh ka umphniang ba la pyndonkam, ap shuwa, namar kane ka ktah ïa ka koit ka khiah jong phi bad ka mariang ruh kumjuh. Da kaba shet da kane ka umphniang kan thaw bun jait ki jingpang. Hynrei phim dei pat ban theh sha nala ne ban thang pynduh noh. Hynrei mynta ka RUCO ne ka Repurpose Used Cooking Oil Scheme ka lah ban pynkylla ïa kane ka umphniang sha ka biodiesel. Te namar kata, lyngba ka RUCO, ka koit ka khiah bad ka mariang ruh kan ym ktah shuh. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school, with friends, and a little bit of home. This is STEMS, our ride, our future.